Ngi pediang sungba ya pibaro ki paralog ki parajor sachi sen syaki sawayom. Hakan ka video ngini apa ya ki rang ya lek kai. Jong ka beri unyo trap unyo skum. Ki vaya lek kai haka Indian sufalik arajar arulai arusau. Katkum ki jing tip bang ilawat benia ban ilayo lum hado mentakas ngi ka arfu handai dari ubanai handai usnem arajar arfulai dan sangut ki rang ya lek kai nari hasi ki bayo ya kalat ban mikmat ya ki klub baper haka Indian supalik mentakas samoy ka badai ka lik bahado ha India. Na pedang ki klub ki badon ya ki rang ya lek kai ki badai ki kasi ka klub Punjab FC kadai ka klub ka bahakmat ka badon hadu arngut ki rang ya lek kai ki badai ki kasi ki ki klub kum ka North East United ka Kerala Blaster ka Mumbai City ka don mar uway urang ya lek kai ubadai u kasi kumbang ila batai sakman baka Punjab FC kadon hadu arngut ki rang ya lek kai ki badai ki kasi kita kilong u Samuel kensi pat uriki syabong ka Mumbai City kadon ya u Halen nong tedu ka Kerala Blaster kadon ya u Aiban Doling bat ka North East United kadon ya u Redim Telang para lok kita ki dai ki sangut ki rang ya lek kai ki badai ki kasi ki biya lek kai ni ki sauteli ki klub baper ki basim mentah ka Indian Super League arajar arpulai arusau bala dadang don syo ki rang ya lek kai ki bapitip ki bang iklam pen mi kerteng hakane ka video ki baya lek kai ka Indian Super League arajar arpulai arusau bila man komen sapo jongkani ka video tetap hadap media sembiang ka waipat ka video kublai sibon. Audio Jungle.